Khublei ïa phi baroh, nga dei Elvis Lyngdoh bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka tuition class lyngba kane ka YouTube. Te ha kane ka por ngin ïa batai ïa kane ka ïongkheiñ ka number 7 na ka exercise 12A, kata kaba dei shaphang ki circle. Kata ha ïa pule noh ïa kane ka ïongkhlei. Kane ka ïongkhlei ka ong, the area of a circle is 49 times the area of another circle with radius 3 centimeter. Find the radius of the bigger circle. Ka mut ka ong no, ka ong kata ka area ïong kata ka circle, ka area ïong kane ka circle ka long 49 shah, 49 times the area of another circle. Ka mut ka long 49 shah ban ïa kata kawei ka area ïong ka circle kaba yn 3 centimeter u radius. Ka mut ne kata jingkam kan ba yn arta ki circle, kawei ka circle ka mon kaba, ka kaba 49 shah ban ïa kane kawei ka circle. Ka mut kane kawei ka circle ka mon kaba, kane kawei ka circle ka mon nah. Ne ong no, kane ka mon kaba ka tam 49 shah ban ïa kane ka mon nah, bad kane ka mon nah ka yn katno? 3 centimeter u radius. 3 centimeter radius. Ta katno ka radius ong kane kawei? Shu pynkan re. Shu pynkan re, te ngan thoh noh no, ngan thoh noh u R. Ngan thoh noh u R. Namar sa ïa ba pynkan re. Te ki ong, find the radius of the bigger circle. Ka mut kata shu hap thot ïa uta u radius ïong kane ka circle ka mon kaba. Ha. Te lano ban thot? Shu kan ka area ïong ka circle to, namar shu represent da u capital R, te ngan thoh pi R square, te ban thot no eh. Kan ka re hynti, ka re pi R square, te sa thoh shu ïa ne, thoh kan rat, te lano shu hap jait beit katkum ka ong ïongkhlei, ka ïongkhlei ka ong lano hap leh lem ta. To shuwa ïa ta, shu thoh shuwa solution. Let, nga thoh da capital R, ba nga thoh capital R hynti. Capital R, shu pynkan re katno u radius ïong kata ka bigger circle. Shu sa thot ïa u ne. Radius of bigger circle. Ha. Ta small r pat de, shu lah kan lah. U long katno small r, u long 3 centimeter. Te u na dei radius ïong ka smaller circle hynti. Ïa re. Radius smaller circle. Te kata shu sdang noh ka ïongkheiñ, shu sdang lah no. Nga ong ïa phi, jait katno ka ong ka ïongkhlei. Shu sa jop beit ka answer. Te ka ïongkhlei to from the question. Ka ïongkhlei ka ong no, ka area ïong kata ka circle, ka area ïong ka circle ka mon kaba, bigger circle, ha, ka long 49 shah. Te khnang nga thoh equal ne, khnang kane ryngkat to area of small circle. Te nga thoh equal te ka lah re ban long kane ka area ïong ne ka juh re area ne. Te khnang kane ka juh nga na no, nga multiply shi 49 ne, te ka mut kane ka mon nah, ha, da nga multiply shi 49, namar kane ka tam 49 shah, te multiply 49 ïa ne, kan sa ïa ryngkat. Te hynne, khnang kan jop ïa ta, namar nga thoh equal, khnang kan mut, ka ïongkheiñ, lane katkum ka ïongkhlei, shu jait katkum ka ïongkhlei, the, ka ïongkhlei ka ong no, the area of bigger circle ka long no equal to 49 shah ïa kane ka area ïong ka smaller circle. Te ka area ka mon kaba ka long 49 shah ïa ka area ïong ka mon nah ne. Te shu hap leh no, shu buh noh ki formula, formula ïa ne bad formula ïa ne. Te chikan ka area yong ka circle, lem no sa ka formula ka dei pi r square, dei dei. Pi r square te hynne kynthoh pi, namar nga thoh da capital hynti, te hynne nga thoh da capital R square hynti. Ta. Te 49, la dep en lypa. Area small circle ka dei pi r square ni, te hynne dei small r, hynne nga thoh da small r, hynne small r, te hynne nga thoh da u small r. Te ha jaka yong pi nga thoh da u value yong pi u dei 22 hapoh 7. Ha? Te u, hynne u capital R nga pat kan re long katno, te ngan shu thoh beit capital R ni, r square, te shu bot ni juh. Te hynne 49 ngan bot ïa une juh ni, te hynne long katno value yong pi, value yong pi u dei 22 hapoh 7. Ta into hynne small r square, small r square chi la dep kan. R u long katno, 3 centimeter. Te haba ong square ka mut ka thew en ar tai r. Te ha jaka yong r nga thoh da u 3. Te ka mut kata u 3 un long 3 square lane 3 leh te. Phi lah ban thoh 3 into 3, namar ka thew ong en ar ta. Lane phi lah ban thoh haba une r square te ngan thoh 3 square. Kajuh. Ka en u pher re. To, hynne leh sa leh no. Namar ba chi kwah ban thot ïa une u r, chi kwah ïa une u r. Ka yong thmu yong chi ka long bun choh ïa une u r, ka value yong u r dei katno. Te kata nga bun sa u r ne chiliang. To ne chiliang lo en pa 49, 22 hapoh 7, 3 square. Te ngan rah noh ïa une ha uta u shiliang, namar nga thoh star u r, rah noh une ha uta u shiliang. Une nga ong ïa phi te chila, sa na cross equal, u met poh un kuh kynjang, un kynjang un hiar hapoh. Te 7 kuh kynjang, 22 u hiar hapoh. Une nga pom noh 22 lem 22. 7 lem 7, mut kynjang poh, kynjang mut poh ni. Ta. Ngan thoh noh ne kynjang. Shu ñiamrat te. Ta, hynne. U r kata, r square u long noh katno. Start 49, namar ne la che pom la, lem u 3 square. R square, 49, ïa ryngkat r katno. Ro, ngan chait rat te, ngan shu pynduh noh namar ka yong thmu yong chi ka long bun wad u r, dei re u r square. Bun thot u r. Te 49, haba nga la pynduh ïa u, nga la pynduh ïa une u r ne, o ïa u square ne. Te hynne chiliang kan chait noh leh no, kan hap kylla ïa, bun la kylla ïa chiliang, chiliang ka bun kylla, namar da kylla re ka mut ka ïa hap rat. Te hap kylla ïa, te te ngan ai noh da u root, namar sa ïa nga weng na square ne, hynne chiliang hap buh noh da u root. Te r kata kan long katno? 7 sien 7 kan long 49. Te nga thoh noh ha jaka 49, nga thoh noh 7 sien 7. Lane da phi sei direct ko biang. Ta kata ka chong ka yong sngap kan ka yong ki, te ka ne. Lehse phi lah ban chait direct ne, 49 phin thoh noh weng noh ïa u root te, phin thoh noh tad 7 sien 3. To, kai re hai chait re te, chait ne kan da kan ne step by step beit. Te ne 3 square ka mut ka thew lai ta ki ar, o mut ong ar ta ki lai te. To, ar ne. Te bu en ar ta, la u root chi la lah ban sei. Sei noh tad wei. Te lane bro, la lah ban sei namar en ar ta, kan long noh leh te. Ta. U r kata, u long katno, 7 sien 3, 21. Kane ka dei ka answer ka yong chi te. Jer ne. En ar ta, khnang bu ngan weng na u root, ngi mut nga hap sei noh. Uwei un jop ban ïa pom na root, ne uwei un jop ban ïa pom na root, te bu moit ne, un moit na start. Uwei uwei la pyneh te, te ne ka answer ka yong chi ka dei 21 te. Ka suk bha ban jop ka answer. La jer bha, pule ka yong kyllei, haduh da sngapkan, la sngapkan ka yong kyllei, chi la leh no, jin hap thoh ïa ki te ki let, ar let, te la dep lynti, khnang ba jin suk ban thot, Chim la no. From the question, ka lei ka ong no. Bad la thoh lamta, sa kheiñ nan, phin sa choh beit ka answer. Te namta kata sngi, tet katne, khublei chibun.